jingkar dukam bat ka jing sitom ban yok kam kade ke jing ka bakta bha yani bat ya ki pateng ban wan lada ni wan ra ke jingkar la ha ke jing im bat ha ki polisi ke pher ban dan kam ban ra ke jingkar la to pe ha ya kani ke video ha ka bangan kren chapang kani ka phang ban nan kren ru chapang badon kam ban tip nang bangin wan ra ban don takalat man pengkelai yang kecil im ko jomi nado ke jinggut jing perkhat bat hak benta ke pher ha kani ke video man kren balai ngilong kumni tani why we behave in a certain way balai kikmi pa jomi ne ki bahaying hasan khang lat yangi ban trei ya kam na ne ban singkam ha kecil im ko jomi nan kren ru balai ki school kilong kumni baru ngan kren balai ni kuat tang ban yok kam Henry om ban sengkam ku blaya pi kane kade ke yudiit nga de arki anak den som khai pi sha kane program ha ka bangan kren bat ka bayede bat ka jing ki samla ki jomi telada ni pe ya perkom im jomi nudu ki por ki berim bat hadu kane ke juk ka bangta haki por barim ni set trei da kabaret karyang lingi dang don ha katu kejuk kabang khot agriculture era lene kejuk jong karet karyang da katu kapor ki bahaying hasen lene ki bahalo jongi kila long lupa ki bala expert ya katu ka namba ba kelayo jinikai nadu ang rit pat ki trei ki im ki ya puru ha katu ka nangtang ni poi sha ke industrial revolution lene ke por ha ke ba ithau ya ke factory ban sna ya ke tiar kita ke ba ke kam ke kali unar ban sna jing ba kunta terket ta ha ke tu ke por kimi ki factory ke Tata Steel ke Tata Motor kini ki Coca-Cola factory ba kunta terket ta ha ke tu ke por bami ke factory lene ki industrial revolution ki brew ki badon ha ka ki perthei ing pat don ka kata ka jingnang ka jing stip ka bayi dei ba ke industry dei na ka daw imat ha ka tu ko por baya ki school lu ki sedang nadu ki tu por ba anda ki sing ya school namar ba ki le ki brew ki baru spa le ki mbang ong kita ki corporation ki don kam ya ki brew ha ka ban trei ha ki factory ki jongki ki ki alat ya ke government dan ki trelang bat ke sorkar kenang ban sing ya ki school te ki la pengkrek ya ki polisi dan ya ki selebos ki bayi dei bat kumno ban yok kam ne ban la ban trei ha ki factory dan ya ki corporation ne ya ki government ngam kuno ha ka ni ke video namar ba kat kum ke jingle ke jongki kat kum ketu ko por kalong ke badon kam bat kalong ke babhana ko benca ka imlang salang nani ke ekonomi hadin patang tu ni poi sha kane ke digital age kane ke digital era ha ko ba kane ke information technology mo ha ketu ko por isdam no kane ki company ki kum ke Facebook nado kum ke Amazon ini ki factory ki bayde bat internet ki bopun hamo ki bami ha ketu ko por ki bayok kam ha kutu ko por kidei ki ba long company ki ba kam ha kutu ko por kidei kini ki company ki dam ki ba mi thamai ba ka jingnang jing start ha kutu ru ki dam guna ba ki de file kuno ki sedang ban pulis phang kitu mo ba kila ban kam shibun ya ki brew ha ki prothei tham tam hane po di India jumi ba ki bun ha kini ki company BPO yani ki business processing outsourcing mo kini ki factory ki bana bar ki le kuno namar ba ke labor cost cha kari ke jongki kum cha Amerika dan Europe tolong ke barel de ki outsource no ya ke business ke jongki ba yede bandil ba ki customer namar ba hamne India ni pule da ke English de ban kren ba ki phareng kolong ke besuk yang ni namar ba ka long ni ya pule long bang im ha ke kiten ku bang im ha kiten no jongi de ki ban ki factory ki semi ki kam ki prepare ba de ki ba yede ba bandil ba ki customer de ki brew jong ni ki okam
Lo katuru kalong kung kajing kerkuya keri kejongi. Hadin pan atu isdang man mentaban wan kini kajing lama hakaba yede bat no decentralized technology lene kini ke artificial information lene kini ke machine learning. Teladang ipek syapang kini ke artificial intelligence palong kapastet bahaban kyu. Kum kini ke teknologi ChatGPT mo hakaba ngala scenario yang video syapang kini kumno ka wanra eka transformation hakabang treye kikam lene korkom treye kejongi. Tekalong kaba phala bhamo ladangim la ban update ya gajing nang gajing start kejongi kat kum kani kejuk nin salong kiba sadin lene nin salong kita ki outdated hakabang imla ban compete bat kani kejuk akat kum gajing dan kam. Teto ladang fikwa ban page pang ka ChatGPT singop halit ha description hakabang ala bu ya ka link kabang ala batai pang kani ka ChatGPT kumno ka kadon kerja kejing kala na do baban kani hakaba kan kata bha ya ka trade ka kata lene ya employment kan sawan ra shibun kejing do kam ya ki bru ki ba bila trade ha bentar ki per ya hak na do nang ni mo kesedang kani ka decentralized hakaba ya bitcoin do kita tahu ha kani ke teknologi blockchain teknologi hakaba what ki bru ki ba crowd what governor jong keri ke jong ni ulai ro ya kani ke teknologi ke blockchain teknologi. Tengapi nyimpat pulis ang kini nyimpat tip. Kalau em kabama ini nambar ba kini kilong kibadon kam kibang ide mantip. Dan ladang ipe cepang kini ki machine learning. Kiba ha kaba ka machine menta ka long kapastat nak kumubru dan kala tam na se ya ubru. Anda don kajing start ha ka machine te sumudur na pi ki balik don kam na pi na atre ini. Nambabang iki prim idan kami ka bang, idan kami ka rest, idan kami kata ka social life pat kunta terus. Andoi ki machine pat kim don kami kani. Nadang mga bat fi nim update yela de bat nim tip syapang kini dekan long ke jingma bha yangi nang ni syakmat de. Wat ki balayo kamru kila banduk kam. Deka jingna juga kam na kapor syakapor kadang kiu. Enda mi kini teknologi ladang nim tip syapang kini nyimla bat ya ki kam ki bai de bat kani kan long kaba bat kaba ma bha yangi ki briu ki ba ma update ya ga jinang ga start kumbaong ka kentin mo na ka na ka kot jong Robin Sharma nong tho bo pau ha ba protei ha ka ba le tho ru ya ka to ba kot ka ba kerting na mong historis ferrari kalau ka na ka kot ka ba pau ha jong ni nong tho ha ka ba ula kren syapang ka learning mo uong ba life is a learning process. Niru ki bru nadang update ya ka jingnang ka start jinglong bru ko jongi ko long andang na det ki college ni ki degree ki per nimju pule kot shu nadang nim pule kot shu ngilong kumutu na saina babu shabat hakaba yo kala air yo oxygen yo bajen how usasarang endao sasarang suki pasuki usabu nga hiru ladang nim update ya kani jumut jim perkat ya ki start jim tip jongi ngilong tip kumutu saina hakaba hakawai kesngin salut nda ngilalut kemud ngin along outdated yimina shu bani dil bat kani kejuk ka bamta da bani nga kreni fish pangkene na kreni fish pangkene kade khamtam ban pensai banandu ka agriculture era hadu menta kijing pule jongi kidang long kijuk da kani kalong ka bama namar ba kijing pule jongi kim update mo na kapor dengan tip hiru ya ka development dan ya kita kijing pule ki bede kembang fish pang di data science ke machine learning ke artificial intelligence ladang tip ya kani ngilot long lupa hai kum kiba la long sakden ha kijing percuma lagi kini ki pa jumiru kidang don ya ketu knowledge mo ha kapor pasdang ya kani ka industrial revolution dan ya pasdang man singi ki school ki bril ki bapule ki badep ya ki kerdan ki barit dan ki keno ki pule ba ki dep ka kam kala ap rupai ki handrei mentang ide dam kam ban tip te ba kani ka juk chongi kala long ulta ha ka ba ka kam keduna ki badep pule ki bun ha ka por bari mo kumbaong ka law of economics supply and demand andala bun ka supply la dade ka jhur la dade ka pisa la dade ki tiar kita duna pat kediman dengan sahir don oke. Tengah pi mentang lalong tik kum tade. Nia pule ya baju sekejut.
learn knowledge apart from bang ingilak pulih. Tingilak long ngilak ya bun palat. Tak ke kam ban ayah gitu kalak guna. Nina ke daw here kayok kot here kayok lesi ke tulok ke salary jong ki bru ki kayok ki kam. Wat ki bala dek pulih ki beper ki tre ki kam ki ba mesti ya hapsu ndala perkat. Tambah haga jingdu haga jingkodu le ayu hap trehi kat bai yok kat balak mo na bale nga kren fi ya kanai namar banga ong ka ikmi ki pa jongi ki le i ya ko ko mo ba ki ba pulehi ki yok ka ya ka tole ka jing shisha haga por jongi tambah mentaru kimpat update iman dan kimpat realize ba kanai por na da puleru yok ka tangi puleh ya kejuk undang te ka kam ka bai di shu ka tu Dena kata daw kaway mo kaba pencipta mengi baliokkan. Batsa kaway ba andani na sedang perkat dan tre kam na jong bang ong ne tekikmi pa jongi ki khangla. Namar ba bunsen ha ki im jongi ki briu bat por jod bahaying jongi ki khang ma ba bunsen nipit tang ya ki briu ki ba fail ha ki im te. Nipit ya ki briu ki bejok. Nimshim nuksa ile di na ki briu ki bala jok dan ki briu ki bala dep ya betul kam. Dapalingin sim ya tak advice yung kito kibang patlet. Kibang patle Hindi yung ninyo ayun na ki dadang hindi. Bag ni up ya kajing kren na ni kajing sning kajing. Hoy, pantam sning ni ban ya ilat na kitmik pa kumulong ka ba? Ni kibahin na siyam. Tang ba andala aday kapor. Ha ka ba don kam te ya ka ba don kam haple ya ka ba don kam. Otherwise ni saan siya. Kung ba nga ang ifi balay ki kam nama ba ka mindset jong ki kadang long tu. Ban yok kam ndala yok kam kadang berjing burong maka society yang unang sa iya hoy ban seng ka kam na jong kam long ka besuk kalong ka besuk ba pat borok ngampung ba kila ban seng ka kam na jong lani ban long entrepreneur mo tang ba ka ka badon kam kalong ban try ti at least ni don ka thong ni don ka passion ka bang chudon ha ka por banang samla banang le class ang le college tang ba mas sendi na college ni kila de borok Wala yung ikilat. Kajing sling, kajing crow, pat sa kabahing patla kan penmi dan pan kamay, long kaway na kadaw. Balay ka lang kung to yung alasi kajing kali, kung ka-counter jing kali mo, kau bon kibrew kibala sing kikamro, kakim job ang kajing im na native success. Balay ka lang kung to mo, kung buong way nang nang thaw upaw na mo, bathaw ya ikot kibabon na do kani ka reach that for that, ini ki ibadai bat ki business mo nadami pule ki kot ki bobon ru ka badon kam ru yang ki bru te ka mindset jong ni kalong ka badon kam ladang impat konkret yang ka mindset jong ni ladang sing kam sudon du ka mindset jong ni kadang don yang katu mindset bandong nong train ni employee nambaba yang ni ya katu mi nak pule do ke school te kalong ka basitom ha yang ni bandong ki berjob Manlong ki bejok ngidon kam ban konkret ya kamay set jumi ngidon kam ban ide ban pediang ru bahas kejim ngimyok tang kejing sup ngimyok tang kejing kum ning salap ya kejing produk ning salap ya kejing ning salap ya kejing syak keno bat kunta kete ang bala da ngim persian at least ngin tip kun ke bang long ni bibit ngim long ki bibit katalu kedai ko mo man ko biang sapang kani kapang ha ka bang ala ong Baki mi kipa jumi kinang don na betul mindset. Dina kada imat ki khanlat bhai ki khun samla yang ni ban sen nge kam ni ban try at least. Desa ki bahai ng sen kilok di jor jong miru yo se kinang don ha betul ka bentar. Kawai na mo ban nsai halo betul ka bentar bang ong bentar. Kawai na ka coach mo na buda mo ka ba ong we become what we think. Nilong umba ni perkat. Ladang ko ban long ki bakmen Ini ban tap ang jing perkat jongi da ki bakmen. Nadang ko akan long ki job, ki success, ki ban ko akan long businessman, ko akan long public speaker, ba kun tang tang ini ban tap ang jing perkat jongi da ki brew, da ki bala dep, ki bala pas ne ki bala la kamay na injam to kam. Nadang le unta nin sa sya ban ha ki we pat ki balong negativity ha ka bang imla na ki ha ka chikim. Kung bejing kerpat ya pi kun samla itu bobon nadami up ya kakam sorkar ni kakam office if ida yo ihi dadami ikam
kat no kiba apply wat kakam kabari lu kiba ada engineers ki ya les ting kiba ada PhD lu kina apply dekat no go competition ha tu dekat long ko besiton kum ka jing priang ban perkhat ba ko pat ka jing perkhat mo mga fi ban sedang at least try sedang ban perkhat nang ba king sedang ban ra ka jing kena ka jing perkhat ka jing fi sedang ban pulih kot ki ba bala ang pangkala yang jikim ko jumpi nada kidon kam man tips ang bini kot kiba maset pulih ne kiba kibru kiba paunam ki site recommend tes ngam ha comment hang ne comment section nan sa reply fi da ka thot ka ting jong ka tu ka ne ki kot ka ba ar ni de man up ki podcast ne ki interview jong ki bru kiba crowd kiba la job ha ka jikim ya ha ko no benta ka ba fi interest ha ka music pe kiba long ha music na fi interest ki painter pe ye jong painter la fi interest ha public speaker pe ki bru ki bala crowd ha ki kren ki om da fi kwa ban long ki job ha ki football pe ye ki fa ya ki bala long crowd mo bala long nuksan ne kata ka example na ko benta ki de kini ki long ki ba ni na bale la dang up tang ha ka government tang ha ka sarkar ng pangkala ki polisi pila yo dala de ba kanu ko polisi ban ra ha ko government ne hangno lu kalong ka simport dala dami up ya kane de kapor karta juni nang ya kapor kam ju up you know mo dala dang nim sim kane kalat dala de ban pangkalai ke chikim de wat up ya ki we ban pangkalai ke chikim ma ju ki we ki don na ka jong ka kamram na ka jong ka duty na ka jong ka responsibility de balik na up ya ki we sim kane kalat ka kabu perkhat da ka we jung perkhat khnang ba kani lang sa lang jungi kan kyu ha ka yo kot ha jing kemen ha ki bentai ki beper khnang ba ngin lang pendap ya ka jing kasem ya ka chnong ka thaw ba ya ki lang sa lang ka jungi to ai ba nang ba kani ke video ka barit ka jona kan long kum ka jing ai men sin ya phi dei ki bedu ki bapat yo kam ki banang sitom ha ka jing perkhat ya si ki bedon ha ka depression ki bedon ha ki bentai ki beper ta kan mau kumbo ong uwena ong hikai uchlur hagani gari kejumi ukhan sama ong kenmau lada kidon kono bajing ya jing crowd wat do jing permen ong ya blay kublay shibun ba blay jo ai hau no briu bomla ban kit ya bajing kit ke bakia lada kidon ya katu bajing kit tapi iba pilong kiba pit dan pilong kiba la ban kit ya katu bajing kit wat ngop hagani tang hagani depression slow dia lebih dua hau blay nang na pinna ban job ha ka ti ko blay shibun kani ka ko yudit nan pungkut no ya kani program ha kani ka por blay shibun